Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyat sings im menong mikmat kamau ring keneng konstituensi ubadeiru deputy chief whip ke Sarkar Jilla ha ka khatlai terek ukala lingkot arhajar arpulai ulapli perdayo mau nong rem jo ke surok na mau klot soting am shadu shamar khan ha ke jing jurong ka ba nyo spa meter tam ha ka ni ke jing elang bala penlong ha mau klot haba ai jing kren na kaliang urang ba snong ka mau klot ula ai ke jing khoblai yo ba hamlet son doling ubadeiru nomi khamat ka milim konstituensi bola penyo ya kani ka surok ka ba ar klor prapu ar laktingka bat kani ka long ru ka jingkar khu namar ki pat ba nong sok snong kila ang nu laslam bha uba hamlet son doling haba ai jingkran ulapan bana ba ha katayo ka banwan ansa sedang no ban pentre ya kate ka surok khnang ban long ka babet babyang na ka benta ki nok sok snong ha kani ka jingelang layadon nang urang ba snong ka maukulan urang ba snong ka markhan ki nong sok snong bat ki we Snem ki pat ba kila ang not ngaru mala jio sngo teng ya khana men so por pa job ki ong ba nginya nginyo bania beteng no le bania so no preng kamer khan bat kadika mauklot so teng ap ngale sngo bon sien bat ma piru ri sngo bon sien kumno kan onyas no la amda umdon kata kalat kunti masna bat pen pha ya ki srok bat siang rong bat siang ki mau kumno kan onyas no kamlong ka basuk Dinar kadau, ila trace to ng jonga, ban penyo ya di sanction, bat kerpang eru, banya perkat lang, namar galai kendu, bat kinong ilam snong jong snong mauklot, bat kinong ilam jong ke balang mauklot hani presiden ke kendu ban ngajong, inhap penbet penbiang yak strong marba ke presiden long hapok berai upaar. Tinggal ya keren barki, ila simkia, ban ngi kemen sibun ba ketika strok long mentakum ni, baru ya kajing ban island di sai lara ban pha ban island ka tu ga depor ten regi kerman skamba ndro tiyo ka banwan kinyo ban island no kram ba sedang no ya ka kam kram ba kalong ka jing bit jing biang nam ta jopi ke pa ba nong shong snong mlangka ngila penyo arpu prakrur poin prap khandailak bat apo nong se ba ngila penyo kat san krur tam ban penyo ko umbam di hangti po nong se bat apo mlangka Tiada nomor bawan uci besar ke program ke kamsem kendian. Tendai nga songo pada sibun yapi bapi dan komni menta bani up namta kene ke program ke menta. Di kombakalong ka rukom jonga haba ngayak ngayeng bang teringa kata. Ban kerpangeru namta kene ka serok ikaba ngi yok benbuk meneri menta. Kene ke borom kamdi ke jonga. Ke borom kene ke jong pi. Ki artli snong ki paiba jagule kusensi ma pine po moklot ban po merkhan kene ke jing tre som jong pi ke jing start ke jong pi ba phila ban pinyo ya kene ka sorok lam da dei ba start ma pi lam da dei ba pi jit ma pi nga balong ko memali sanu ngali olat ban piyo pisa ar kror prap arlak ngamla ban surung kum tu ban supan kum tu kamlong ka bosuk ban yo pisa repi dak mesim jong jing kli ya ka snong ka thau bria ka pateng jong ki khon ki ti phle jet nga ko memli hak arja kar pra badai lamba ki ti ki jong pi ya terlang bat nga lala bat pinyo ya ka srok ka ba arkror prap warlak nga ki khublai ka ba karpang nam ta ka darbar snong di po mauklot ba kubjoru ka darbar snong tai po merkhan kilom ki snong ti baju tre kat bat nga ka por ka por man ka kam ka ba ki don posong ki kendu bagi jo ben slok lang kum do ban pej nam ta ka bit ka biang jong ka snong ka thau tika kermen skem ba ka diga ji trelang kan ka ji so jung mon ka ding shania apre jonga ba jong pi ka dei biteng na ka por na ka singi ka singi namar habang ye trelang u emali bagi dong lam snong ken mau ka jimon toy ka long nam ta jong ki pai ba nong song snong namar i bon ba kam po ka konsensi yang te po mau keneng Rehadien bangalayo ban khot ban phone i ban karpani ban torangkat ban tagasngi dokumensiam ke ba dokumen long to baham nganwan karpang ban torangkat ban phi ban ya pli penadaw ban bu yone manong rem nam tagade kasrok ke ban beteng nang ni na po maklot stage po